Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka nyotrap Aceh National Movement Mawlai Circle, kala Pynrem jur halor ka Jingshah Pynïap dusmon I Heprit in sapira lingdo Mawlai, kabalaja Nongrah nong lumbre. Haba ay jingkran na kalyang General Secretary uba Felso Jaran. Ulaong bakaseng ka Pynrem jur da kabaong bakum kini ki Jingshah bas ngosher khay, bat kabas ngosi kimdesyo banwanja hapo kajat benriu kabriu nyotrap. Ulaong bakani kapenting pinsmit amtang ki khun samla henre ya ki kemi ki kpa ki dap da kajing sir ya ki khun shushu ulaong banakalyang kaseng ka kloy bantre ringkat bat kador bar shnong bat ki seng samla shnong banlat na kijing sneo ki banwanja hapo ka shnong Mawlai Kalian jungi ke Hanm Mawlai Circle bat habaro hi ke kerteng jo kaseng ba ngikhya ba ngishon ha kamensim Hagabedai bat ka Jingshah ka balaja ha ka khatsau tarik dan step ha ka ba kani ka Jingshah ka long ka bedai bat iwe ihap ibarit ibasa apo Nongrah ibakerteng iwan sapira lindo mongai te nakalyang ka jongi kum ki samla bat kum ka seng hibaro ngidon tang kawai bat kata hi kadai ia kabangi na kalyang boro hi kerteng juga seng iwan ban ai ka mensim smulem na kabenta kayeng kasem jong ini ihap ibarit kalyang kaseng kabu tang kawai bat kata kadai bangim berngam ting bat daka ketin ka bakham khor banadin nang lisakman kim deishu banwanja khala hapo kajat beriu bat hapo keberiu nyutra namar kani ka Jingshah kabalapen saat med om tang yangi ki khun sama henry ru wat ya ki kemi ki kpa haba ki lek ki wan ki khun ki dap da ka mensim ka pasngus ir na ba ki mi ki riu boman bat ki riu sim kabu ki la le wat ya ka mensim jong ki habaret ki badan lului te kumtangi kalpat banakalian jongi ka Hanm Mawlai Circle ngilong ki bakloy ru bangin tray ringkat bat ki dorbar shnong ngine tray ringkat bat ki seng sama shnong bat kanum man banja bat kanum ja khala ru hapo ka shnong Mawlai ka jingle ka jongki lakum ki rew khlaw ki bomdon shu ka jingem bat ka jingbut ka ei ka banja bat ka ei ka lasai na ka banta ka chat beri jongi te kum kini ki boro nagalyang jongi ni bo ka jing maham ro bakum kini ki rew sneu ki rew khlaw kim bet shu shi sendan bakin dangwan ban yu rot ya ka jat beri ka jongi ban yu ban kat jubor ya ki minsim bolilui jong ki khun bat jong ki hap ba ye ki jongi